boy nakaliang jong kipat ba jong kathari boy hadin ka jing yalang bagi la pelong mene hang the nong po nakaliang menta si la ya poi lang kat ni ban yawan ban kersal lang ye kong benda si ba syong hang ni additional secretariat Kulit kau yang down. Kulit buat. Kulit buat. Kulit te kumba pi menta ha ka ni ka jaka ba syong i kong benda sane additional secretariat nakaliang jong ki nong song kari boy trek hadin ka jing long meeting mene mestep ha ka power ba harwe buji ai benda si ha ka ni ka janme kila poi lang ha ka ni ka jaka kum kada ka jing wan ban kersal lang i kong benda bat pi yosko ya ka jing dawa ka jong ki no ya kini ki bawan pertah ni pi la ban yosko ka jing dawa ka jong ki bagi don kam ya kata surok bagi la pertaru bada kom no kinde ban wan lang ban kersal lang ya ikong te yangin ya keren bagi kartu kan yang ki breu ki belawan ha kan si kai ka jing temu jong ki yo kwa na yang ban song lang ha kan si kum ka jing kersan ikong kajing sngeu kajing gede halor kajing syatkan jong ikon kong bendas bat kajing koman jong surkar ka meeting ka bangi larai menel kalong ba ke ik ba ngilong man ikenduk markmat ikong bendas ngilarai na umden badong ban ajing kersan ko puran aduk gi pajba ki ngilam snong ki NGO gi per ki dot badon ketik tany ngin ai ke kersan ka nangut mla su ban tip nomor snong lakma sispa tam snong na sispa snong tam ngin peket kum konstitusion ka ba ngilong mentah nomor ba ngin ab hang ne tip ke ik ba ngin la ba kenduk ba kiran bat temut betah ngin sa yarai ladang ngin sa ngin ya sa net ngin sa wan nga chinong den dan kami wan ti si adon hane ko don chi bun la jing kheng re ya bun ni wan de ni rai jing chong chinong ni surok ban song lang larai rai ga chong lang de bun em don khun de stom tang ba ni rai ban yo surok kan baiklah layawan lang yang nikroi kani kamdai kabakot kani kadai kajing sedang kani kadai kaburom jong kalong kini kemudi kawai kaliukan long kini rim celor napo tan omdan napo ribhoi district hato hike kemenem ini ai kajing kersan kamu purai inge dai waya ka sorkar ba marnor kadai ban le marnor yang tengsurok na umde na nampo samdan na duna yang wasati shalama marishate Omden sukul baro giwe giseng ya wan lang matagas ngi namar balengi wan dawang yami komne namar bada kadaw bangi terang yaw surok bangi terang yaw surok ngi yarenti baro ko kisinong jungi gi don haki haja kispa sinong gila don tengi wan hang ne balengi wan komne namar ba kajin pe seliang khamat ka sorkar yangi gi than omden chate ki pe seliang khamat ka briu jungi gala telot kumte tengi mla si ban
Cak ta kadau ngi yawan mi hang ne ba u ba ka sarkar MDA kam yo snge bangi pan ka jin ut jin nam nagi ktin gi ba pher nang ta gi MLA nang ta gi MDC nang ta ngi gi pajba nang ta ka asison gi jin jar jong ngi ki pajba gi babun ha ka liang gap hangi ki long kimi khamtam ha ka pun ha ka kha ha ka pang ka sitom ngi la sem jin e bun gi jin jar lada usurok kali gi nong kamai ro gi sem jin e la menta gi private ro gi sem jin e ta ka daw ngi wan ba bale kane ka sarkar kam yo sneu hangi ki briu namar ba ki hakapur ba election thebut padde ki wan khot ya gi temen ki shada ki kro hapo jing thia ki ai ka bai kali ban thebut ha menta padde jin don kam pajba kim la ban penbiang ha e kata ka sarkar MDA ka bala ban pej ban khimi yaw pajba u imlang salang uduk usuk urang li uduki ha kaya ba ka im ka dei ban pej ki kwa tang kabut hendrei ya ka jin don kam ki pajba kim kwa Henry lagi perkapat ia kena keserok Nongpo Umdan Sonopur. Ngi ngewan nasional sotan amar bangi de ginong nasional jong ka umden ban ngewan hane long ba ka jing support jing ai kong bendas ka de sisa ba i kong bendas i wan chat kan hane na benta ka jing perkhat jing na benta ka imlang ka salang jong ka dong ka snong bat ka than jong na po umden ngi ki bala kila hi ban song lang hane la da ngi don kamon amar bangi wan hang te ro bangi don kamon ban yarap na benta jong i ban ki bala nang ne ro nga tharai kin don hi ki we ki ar ki long kimi ban support lang ba i ban don lang menta kamit ti ki bamla ki badon ki kum ki khonrit ki la ban lek phai ka long tai ba kajing elang bang ya keren menengi dawa bangin de ban yo ya surok ken ba ni benram jur ba namar gatu kam de ikong bendas ba iwan hane ba iwan thia na bentak ba iwan le ko minong tu na ne wan ngong them mar iwan hane ba iwan dawa na benta jongi ki paj ba ngi don hok bangin ba in thia la ne ban wan pan na ka sarkar henry SP ba iwan menin mar katu kajing le jongi long kum ba iwan ban kem ya kinong tu la ne ba iwan kem ya kinong penya breu te kam ya hap ken ba kum breu badon kajing nang kajing start kum breu blak trei ha ka kam de kin ban le kam tu de ban nyat kat kum ka an bat kum kalenti jong ukeng ban ni penrem jur hero mar ladangi persen perkhat ubriu batrai ha ka an lada ule kum tu jing sisa lade ban ai kum karib kas namar boleh ba wantan ya ki kintei ha ka por men mit de sudan bok bangi ki pat nang tri ka thaim den bangim don ha tu ka por da halor ka jing skap jing ba prestun kamot ba kwa ken ukwa ban sim politik ken nyaw ha bade ban surok den ada kwa ban sim ya ka politik ha surok den bade ban penlai ken namar kam de ka plau jong prestun kadai ka plau jong ka sarkar te don hok ban ayang ngi de kinong song jong ka umdan ngi don hok bangin yo ya surok bali haki konstituensi jong open biang bad ha konstituensi jong ipat bali yo mai ka tu kadai ka ba ujit ya ka pej ya ka kum ka politik ken ba lada umpe ya ka politik lade ban ai ken ya surok jong i chapo umdan ro kalong kum ne ken ba wan hang te hapo umdan lawan kular por ba don ka jingyalang hapo ka umrang don ka jingyalang hapo marman wong ba ka snong umdan kalong kum ka dabor de ukhain sting ne ha bade bakata tharai namar ba wan na mahatir kalaj dawan na bernir kalaj surok jongi tede ha kata ke namar ubre la kernya ni ka parsi de ba da ka daw ken soong ba mut bagi kinong umdan ni big da ka daw soong ni ka snong umdan kalong kum ka dabor kalong kum dabor namar bali ka snong umdan kalong kudup ken narut ka don ka surok nabor ni ka don ka highway na mahati ka don ka PWD ka ba hek ba ha surok da hamdan pat ukhain ba ka surok balong yat napdeng kam don kam ken ta ka daw sa khenyi kum ka dabor ngi wan babun kide na umden tang ba ke babun kisnong gitu ki ketup na do diwan umden maulong marman baro gitu ki than kisnong ki ba yai latin usro kide baro na gitu ki thanyi kaji tmu i jungi habang iwan nang ne kalong ban kersan nai yai kong bendas na do gamansim kumamai kum karkun thei ladon kene gamansim ban len la de na gam daji paj ba kaji sha kum kalong ba mangi kum kirang ba angi dei ban sim kanai ka pasu si pat kalong ba kuman aji roi maki kum karkun thei la sim kene gabanta ban mangi kirum ba apa mai la no da dukarne ngi kloi mangi borban ele adu ka bukut la ka de ha no ka dur ka ji saman jong iba prestun ya kene gabanta la galiang jungi paj bahi ngila raikut bat ngila sim ya kawe ka rai ba ngina pange kene
kene kalong tang ka jing sang bat ngin yamare kalong kum kje mare thong banang ne ngin sang bat shai ba penkut amar kum kalong hi ba iba prestun sar prestun ba kene ka kam lane kene ka benta lalong kum ka hok lane kene kan tiju shimet ka pisa ka ngisutu ngilatim menta ba kisa ka de ki jong paj ba ka skim ka de jong paj ba kene la smutu ba hang ne la i kum ba kata ka skim lane ka jing penmang yo surok lane ikino no ki skim la i kum lalong kum ka nong kenti ke jung ismail ane kum ka hok ka jung i hai ba imon ni ai shla hai ba imon imai kalalong kum ta kena kaliang jung i pajba ngi sotu shai ba kade ka hok jung pajba kade ka pisa jung pajba namar kata kadau na kaliang jung ki kim ke badai pej akane ka benta jung ka pwd kide ban ai sakam den surok kum den jungi ka ba menta ngilamat syai jusat labun peklikisnam Iwana kasnong umdan pan support ya ikong bindasin na benta bangin yo no ya surok doka umdan nongko ho ngiadon lang mene step nadu mene step ngiarai ban yin ya wan shani shlong ban kendu ya ikong ban ai jing kershan ya i bat kumjuru yang i kisnong umdan bangin gepok o bangin kershan hok ya i bangin yo no tau surok ya katangi penram jur ya tu SP bauan shane hakapor sitang mit sitang senya namar ba hoj da kadai ka duty maknaru henry kalung kumba lecha kumba le don bor ya ikong bindasim ya menteri ngimut ban ong da shisen ula kadon ka meeting syam dan ula pan pau bau la confirm bangin yo ya tau surok henry menta pade kalong da kumui pade Jumlah orang dan jumlah lawan sisa orang kecil.